Naga Good News TV ngi ai ku Blei step ifi barok ki nong pet nong skam bat sa chisin pat akan naga step ke jingpuson naga Ktien ke U Blei naga juk ke benta ke bangana keren menen ke Salm ke bapra ke khot ke baar ngala ino shiteng bat nginya pendep ya ke khot ke baar barok ke wei ke baong kumne naga shintur ki khunlung bat ki barang bun melepen scam ya ke bor namar ki nong ya le ya me khnang ba men pen jar yo nong shun bat yo nong pen her kepun Tolong kabam snow kla. Kumno ba iklong in la ban pen skap jar yo nong shun. Kumno ba iklong i batolot bor ila ban pen jar ba yo nong shun ba yo nong pen hiar khpot ang Ktien ke U Blei. Da shisha ko baga keren menen haga jinglong batolot bor jang iklong pen ban idon ya ka bor. Ban yu i kan no ga yeng ka badan klong. Lada ubah klain kat no lada orang ba ubah klain kat no ru haba ubat iklong uhaban pen jamela kikti uhaban hiara ga jaka ka bai klong idan ban lada ngi he kat no ngi haban hiar syaka jing long red ka jang klong ban namar kata ka ni ka bor ka bari jing klong ban pen dem khose ban pen hiar kardan ban pen poye ngi syaka jaka ka bahatrai kabangi teng nginum la ban pendem akhmat jongno hari he khulung ngi la ban pendem ban namar kata ka jinglong bakarpang juki khulung kalong kabaki la banwan ra yangi syakata ka jaka kabangin penret yalade ban namar kata sejisin nga aingu U Blei abang perkhat ka juk benta ku mga perkhat menen ba war ka jingwan long briu ko jong try Jisu wana ka jinglong khulung bade ha ka jinglong khulung ba war ki real start ki dem krum bawat ki angel na beneng ki dem bawat ki nong up lang brot but baro shisha ki wan hakata ka sem kulai ban wan tang daga wiga jingthmu ban maneyo khulung ban hiar haga jaka ka bo khulung udan bat de ka ta ka porken ka balong jar wal usim herod bo umla ban syempat ya utaw bala wan long briu namar kata kanika step nga kwa ban keren ya ka wei ka jing shisha badai ka ni ka ayom ka bangin ken mau ya ka jinglong red ya ka jinglong tlan ya ka jinglong klung ka jong Jisu ka badan ya ka bor ban kring sya ka jingmani ka ba shisha ban namar kata ai ba ka Christmas abangi perkhat yo klung Jisu U Jisu ha ka jinglong klung umdei u bapli yang ani bapli U Jisu rakha ha ka sem kulai hab aga thup hab aga ta ka kerdan u bapli penban haga jinglong telot haga jinglong khulung udannya ka bor baki kho siu kendam krum ka por Christmas ka bangi ken mau ya ka jinglong telot ka jong Jisu haga sem kulai habala pentia haga sheng on penban ka de ka bor ka ban kring yangi syaga jing mani ka bashisha angin pen kreno ya ka ayom kumno ban mani yo try Jisu haga jinglong red haga jing hiar haga jaka kabo kwa shisha ingi bangin hiar ubrem kerku yafi lemag ka jingpuson banya perkhat haga ka sngi ba ka ayom paro sya ayom naga benta ka buram jamu amen tengini tuai ngai ngo ime ko try ka por bangila ban paish ka Ktien ka jome berkat no ko try ngi aingo ime ba ka jinglong red haga jinglong tla penban me kring me tan yang iko try bangin dem krup lagi khosil ban money try Jisu be ngiwan shisha tang ban money ya megre ga step iarap ingi ba man ga sngi ka ni ka ayom man ga sngi honi ubnai nginan tang go ga thong ban money me daga dono ga jing shisha baro what shocking go try ba ka ni ka ayom gi rong pong gi jongka kin lutino ya ka ni ka jing snow thu ban money me try be ngi money ni dem kro ba khmat jame ka step but trying i IT ni ka sngi baro ka we haga jingiaram ka jing lorang kap jome haga kyrteng Jisu ni doang ipan amen